Kublai pi baro ki bapet ya Good News TV bani pedang sopai pi shkene program hakan ne kamian ni dap dang jingkmen be dan pedang gajongi i Reverend EC Marwen iban sam ya kubor na khatien gajong blai becaba ngi sngo ya kubor bai pastor and I ngin ngap chaka weke jinai ka bakerpang ban I de miss shidalen nongse ublai unkur khui pi birthday bên bên xem chính chân jar ha chính em a ba lệ cha nu ngan pai hang ni la kut kilan amano yang a ban isne amano ban yara Jinx ngobha babon jat ngalama ya mensim bakus lai kanikam la yara ubriu belajar balarem kemanga ubam dan syuka jengkermen Ula siu ya kakuna Abalay komen siam Panlit be rong pong tala Kabam la bintngen ya men siam Wala kini katerwa Tangu jisu kenyo bala Kajing suk ban ayah pa Jing suk ba birthday Kam la ban ay Kajing suk ka ba shisha Kumyanga la sius pa Dakas na Na jing dom Sha jing shai Trayang ami alam Mentang asyam Kajing kemen ha men sim Nga ubam day hog ban yo mam Trayang ami ben im Abalay ko men sim Panlit be rong pong tala Kabam la bintngen ya men sim Wala kini katerwa Tangu jisu kenyo bala Kajing suk ban ayah pa Jing suk ba birthday Kam la ban ay Kajing suk ka ba shisha Atra syami mentang apa Tang mi balapan penjam Kijing kuslai Abalay kumensim Panlit berong pong thala Kabam la bentngan yang mensim Wat laki ni katerwa Tangu jisu kenyo bala Kajing suk ban ayah pa Jing suk ba birthday Kam la ban ay Kajing suk ka ba shisha Jing suk ba birthday Kam la ban ay Kajing suk ka ba shisha
hakabening kong nga aingu ya ublay ubala penla ya nga hagri kapor ban ai ya ka jinslok na kaktien ka jong ublay ngai kublay ru ya pi iway pa iway ki bapet ya kini ka program jong ka Good News TV na kapor sya kapor bat kumju kamtam ya pi ki bapet bat pelat ya kapor ka bakerpang ban pet bat ban sngap hakabakum kini kapor nga syem ya kini kalat ban ai kublay ya pi iway hakakerteng utrai jongi ujis kres ki parlok ki baiet ka jinslok nakaktien ka joblay kalong nakakitab ka beningkong ka jong Samuel ka lenong ka balay pau ka dekat ka beningkong hadu ka bahenrio hakabalay thu hangi ya ka jinge kendu jong David ya ka jing thang mensiem ka jing ngau si bat ka jing du jing kerman haka jing im jong u henry wat kat kani ka jing shem ka bible ka yathu bau David open klan yalade haublay ki parlok ki ba iet ka phang pedeng jong ka kubor kalong ha pedeng ka jing thang bat ka jingdu jingkerman pen klan yalade haublay ngin pendam ha ka jingduai ablay ubau kpa ujongi ubah beneng ni wan hakmat jongme hakani kapor ni dap da ka jing sngongu namar ka jing iet bat ka jing kraw ka jongme kabami penyo hangi ya kini kalat ban syak skor ya kaktin kabaim ka jongme batru ya kabami melaple ya lau jong syakri ubarit banyo ya kini kapor ban ai ya kajing slok na kaktin kabaim ka jongme duai ko pab iet bami men kren hangi iway piway baru men pendap hangi daw men sim ubakhud ujong meh bakai ke eru kabau syakri ujong meh unyo ban pen sngau kan long ko pahab iet kabap pediang sngau ba ningkong hakmat ka khet ka ji snai ke jong meh batru kan long ka bor ka ban yarap ru yeki parlok ki pramen sim ki bakodor ki biyoban syak skor ya kini ka kubor hakabakum kini kapor bagini oban syam ya ka jing tengan tang hamihi sngau ko pab ya ka jing duai ka beret da bang duai ngapan ngakerpan haka kerteng ka batiang tam ber ka bedon bor tam ujung trai wono penim ujongi ujis kres amen ki prabanget ki parlok kemangalaong syakmat kabenta jong ka jing slok kalong naga kitab ka beningkong ka jong Samuel ka lenong ka balay pau ka dekat ka beningkong hadu ka bahenrio habangi pule yegini kiktien lait hu kumne te hamar ka bau David baru paj ba jong u kilewan poi shash siklak hakasngi ka balay ki amalek kilala hiarthma syakaphang syathi bat hasiklak bat kila job ya ka siklak bat kila thang ya ka dakading bat kila ring merauru ya ki kenthai bat baro kiba haka ubaret bat ubakrau te kimshim penyap yanuru henrei kila shushim no yaki bat kila lait no te habau David bat ki briu jong u kila poi syakata kashnong hakmi lala thang yaka dakading bat lale ring mrau yaki tengah jongki bat yaki khun shenrang jongki
bat ia ki khun kenthei jongki anda kumta u David bat uta u pat ba jong u bat u kilia penjam ia laka ketin bat kilayam hadu ba kim don bor shu banyam la ring mrau ru ya kita ki arngut ki tengah u David ka Ahinoam kanong Jezreel bat ka Abigail ka tengah u Nabal unong Karmel te u David ulas ngau pisa naba kita ki patba kilaya ong ban len themau ya u namar ki min sim jong kita ki breu baro kilak thang wei pa wei namar laki khun shenrang bat namar laki khun kenthai hendrei u David ulapan klan yaladi how try u blay jong u David ulapan klan yaladi how try u blay jong ki parok ki bait ka Bible kaya thu hangi bakat ba ka kenhun ka jong David kadang wan pai nakamadan thma shalaka jong ka jaka shong dara jongki ka ba hasiklak kiloyo i ya ka tedam ding bat kumju ya ka jingsha penjot ya ka ni ka jaka sa jongki layalam rauru ya ki baro ki kenthai nadu barit hadu bakrau bat ya baro ki badon hangta kinong Amalek kilawan hiar thma ya ka siklak bat kilaring mrauno ya baro ki badon hangta ka jing thang mensim ka jing sngow si ka jing tlot ka jing du jing kerman ka jia hau David bat ha ka kenhun jong ka Bible kaya thuru baka dei ka por ka bak thang tam bat ka badu jing kerman yau David bat ya ka kenhun ka jong nang ta shu ka Bible kaya thuru baka jingyam thang jongki kala penlong yaki kat hadu bakim don bor shu banyam kawai pakawai ka mensim jongki ta ki badon bat u David kak thang ka sngow si Henry ka sngow tenat kalong bau David ha bakum kanika por u pen klan yalade how try u play jong u David ulong u bom don bor shu u barem u basngow si u balak thang ha ka men sim jong u bala sha job u badon kam ya ka jing pen klan ya ka jing pen shlur kumta ulap hai shau blay banyo ya ka bor ka jing pen shlur u sngow thu badai u blay u bala ban yarap ya u bakenrei ka jing isnai bat ka jing ai u David ulapen klan yalade how try shwa yakane ka jing jia hasiklak u David usngau ba umdon kam ban pen klan yalade how try hau kadon kam judon ka jing bomla kam judon ka jing ram kam judon ka jing snowsi kam judon ru ka jing du jing kerman Henry day habaki Amalek kila yo ban ring mrau yaki khun kikti ki jong u yaki lok bat ya baro ki bauladon us ngau thu ba ulong u briu u barem us ngau thu balong u briu u batlot u bom don bor u don kam ban pen klan haki ki jong kani ka do ki jong kani ka mat Henry u don kam ban pen klan yalade how try u bau play u jong u namar day tang u try u bau play u bau la ban le ya ka bakrau bat
กับพลาเอสามเหนียวฟูไลกระคอดกับอาร์พงเรียวกองอุบเลยอุลองกับบอร์กับดอกนูดจงอาบัดกับเบนตาจงอาจิวน้อมอุเดวิดอุสงาทุบัดเดตังฮับเอาเป็นคลันยาลดีฮาวตรายอุละบันโยยากระจิงตังันอุเดวิดอุเป็นคลันยาลดีฮาวตรายอับบันดาดอนมโนบันดาคินตูยาอูเนบันดาองยาอูบาอุเดยบันเละกุมตาเฮนเรย์อุลาวาดยากบอร์กาจงตรายนามารุสเงาทุบาอุตรายอุลองกาบอร์กาจิงเป็นกาจงอูเตยาโนอุนเชปเตียงยาโนอุนเขาเอสามกับบาร์พเนียวกัดขอดกับดิงกองเตอร์กับเครนยากันนี้กาจิงสโนว์สแคมกับจงเดวิดบ่าวโยยากันนี้กับปอร์บันเป็นคลันยาลาเดฮาวตรายอุเดวิดอุเป็นคลันยาลาเดฮาวตรายอุเบลยดักบ่าวพายชาวตรายอุเบลยบันโยยากับบอร์Syaki ki badan saudong jong u ki balak ban ai ya ka jengarap ka bane tang sipor Henry us ngau thu baka jengarap ka bakrau tam kawan nau trai u balathau ya ka beneng bat ya ka kendo u balong unong sumar na ka basniu baro bat kumju u balong unong sumar ya ka mensimกะจองอูกะสามกะบะชิสปะอาร์พเวกะขอดกะบะนิงกองเตอร์กะเกรนบัดกะยะทุชายยะกะนี่กิปาร์ลอกกิบะอีงัดเตียบบาบักะดอนกะจิงชะริงบราวฮะกะจิงสนิวยะกิดขอดจองกะยิงจองพีเนกะละรูบันลองบักะดอนกะจิงชะริงบราวฮะกะจิงสนิวยะกะจิงกะจองพีรูบัดบะพีดอนยะกะจิงทังฮะกะมันเซียมกะจองพีสเงาซีพีสเงากดลาดพีสเงาดุจิงกระแมนพีตลอดบัดพิมดอนบอร์บันยะเลบันจอบยากินี่กิจิงชะเตะมราวกิบลารองยากิดขอดจงกะยิงกะจองพีลานียาพีรุชิเมตกิปรอกกิบะฮีกะนี่กะลองก็คูบอร์กะบะพานักะบันตาจองพีตัวเป็นคลันยาลาเดฮาวทรายอุเบลยจองพีนามารได้ตังฮาอูบะพินโยยากะบอร์บันจอบโอ้ยพิลาประชังบันยาเลดาลากะจองกะบอร์ดาลากะจองกะจิงลาดาลากะจองกะจิงสตาร์ดาลากะจองกะจิงแชมพังกะจองพีบันจอบยากินี่กิจิงสเนียวกิบาลาวันบันริงมราวบันเป็นจอดยากิดขอดจงกะยิงกะเซมกะจองพีบัดรูยากะจิงกะจองพีบัดพิลยาคนยากะตาฮะกะจิงกะจองพีเฮนเรย์เพมลากิปาร์ลอกกิบะอีกิจงากะนี่ก็คูบอร์กะขอดบัดกะเกนตูยาพีตุเป็นคลันยาลาเดฮาวทรายอุบาอุบไลนามารูลองกับบอร์กัดดอกนูดกะจองพีอุลองกับบอร์กะจิงเป็นกะจองพีมาอุลองอุนองสุมารจองพีนักบาสนิวบารอบัดมาอุลองอุนองสุมารยากะเมนซีมกะจองพีเตยาโนเคนเพนเชปเตียงยาโนเคนบาพีเพนเขาเฮมาอุลองกะบอร์นักบันตาจองพีบาพิญโยบันเชมยกะจิงจอบฮับแดงจงกันนี่กะจิงกดลาดฮับแดงจงกันนี่กะจิงทังมันเสียมเป็นคลันยละดีฮาวทรายอุบาอุเบลยอุจองพี
ngini pet yakani kapor kumno u David u pen klan yalade how try u bau play u jong u kabaning kong kabau David u le kalong u David u ken mau yaka jing it ka jong u play yaka jing im ka jong u haka kenta jong ka jing thang men siam haka kenta jong ka jing ngau si jong ka jing do jing kerman u David u ken mau yaka jing it ka jong u play ka ba ula it kerpang ya u David u ken mau yakani ka jing ong ka jong u play ba ma u don yaka donut kabalong katkum kadonut kajong ublay hi puli ka kitab u Samuel ka bringkong ka khat ka bakhat lai khat sao kai thu iya kani ho ha ka basdang jong ka jingya lenti ka jong David u kan that ya ublay ula jid ya ka jingya rap na gibril bat kine menta kila kintat ya Henry kabas ngau tenat kalong bau blai te ken that yau David u David habau kloi ban pai ban khot kerpat yau blai u ong haba pin khot kerpat yanga naru ngan sha skor ya pi haba pin wat yanga pin shem yanga bat haba pin wat yanga daka dot nut barok yakani ublay ula kren ru haka kitab u Jeremia kalenong kabar pukandai kadakhat kabakhat ar bat kabakhat lai u David ula pai shaka jing it ka jong blay ula wat yaka khmat ka jong blay bat u yo yaka jing yarap ki parlok ki ba it pen klan yalade how try u bau blay u jong pi daka baken mau yaka jing it ka jong blay ya pi u blay ula it ya pi bat ba ula pha yala u jong u khun u ba it u jong u Jesus Christ shakanika perthai ban wan ban wat bat ban pen im nagbenta jong pi Daina mar kanika jing it ka jong u blay ya pi ba u khotru ya pi ba pin pen klan yalade tang hau kala ban long baka day namar ba pila jingai na u kala aru ban long baka day ba pila don ka jing long tlot haka jing ya day ka jong pi bat kani ka jing it ka bau blay ula it ya pi bat baka dok nut jong pi kam don shu ka jaka ka ba kerpang nak benta jong u bau blay u khot ya pi hakum kani ka por ba pi pin pen klan yalade how blay parlok bai tuat pi ya ka khmat ka jong try u bau blay let shajan jong u da ka dok nut barok haka jing duai haka jing puli ya ka ni ka tin ka ba im ka jong u ka tin ka ba shisha ka jong u bat day hang ne ken haba pi pen klan yala de badu blay da ka ba pi duai bat da ka ba pi puli ya ka ni ka tin ka ba im ka jong u shisha pin yo ban shem ya ka bor ka jong u pin yo ban mat ya ka jing pen klan ka jong u ba pedeng jong ka jing thang ka mensim ka jong pi hap deng jong ka jing kutlat ka jing do jing kermen ka jong pi hap deng jong ka jing snow tlot ka jong pi pin mat bau blay upen klan ya ka jing im ka jong pi ka baar komno u David
upen klan yalade how try ubau blai u David uken mau ya kajing pelat bat ya kajing kular kajang blai kaba ula don nakebenta kajing im kajang u David uken mau ya kajing jit kajang blai ya uken mau ru ya kijing pelat kiba krau kiba blai ula le ya na kiba bun kijing snew kiba ula ya kendo nadu ba udang kena hadu kenika por kaba ya shem ya kendo ya kenika jing tang mensim ya kenika jingdo jingkerman uken mau ya ka jingkular ka jong blai ya ka jingjit ka jong blai bama unlong ken utaus im jong ka Israel kum ta us ngau thu baman ka sin jam jong ka jingyat lenti ka jong blai ula pendap ya ki kular nak benta jong blai ula pendap kumba ula jit bat ula pensle yo bat kumta David us ngau thu baka day ya ban im kat kum kata ka jing thmu kabau blai udon nakabenta jong ki parlok ki ba it blai ru ula jit yapi blai udon yaka jing kularu nakabenta jong pi bat kini ki jing kular ki long ki bayaine bat ki bomju kala bat kini ki jing kular ki dang long ki ju bat ki babha nakabenta jong pi baru kloy ban pendap ya kita ki jing kular ki babha ki baulat mulupa nakabenta jong pi ki parlok ki bai kabadon kam kalong bama pi pin pen klan ya ladi how try ubau blai jong pi da kajing ngaungu bat da kajing mani yaro yau haki jaka baro kamtam haki yeng ki bakentang ki jong blai haki yeng mani kiba pi yo ekalat ban kiu nakawai kapor shakawai kapor hakaba kini kinong ki jaka kiba pi yo ban ya slok ban ublai ban duai ban yaro ban sngongo yaka kaba ublai ulale yapi hakipor baro kibelek nyo ban yaka kaba ublai udon ban pendap nakabenta jong pi ublai ula kular yakini ki nakabenta jong pi undon ringkat bat pi kat chakaba pi pilek bat unlong kabor nakabenta jong pi ublai unkurku ya pilang baro bat wat hap pedeng jong ka jing ketang bat ka jing do jing kerman kaba pi asyam ha ka jing em ka jong pi kaba pi snow kutlat pi snow do jing kerman pimla ban job pimla ban nyale kibala sya kiba pi mat ya ka jing sya ram ka jing sya te mrau hakini ki jing snew kalak ban long haka yeng kesam ke jong pi kalak ban long haka jing em ke jong pi henry tu pin pen klan ya lade how try ubau blai jong pi ublai un kurku nak benta ka buram ke jong amen ngin duai ya ingu ya me blai
Namar ka ni ka kubor, kabami maay, hangi. Kabalong kajing pen scam, ya kijing kular kibabha kibami medon, bat kibami melat mulupa na kebenta. Jongi iway piway. Ngis ngau thu au blay, bahap deng jong kajing ktang, jong kajing im kabanging ya kendo. Hap deng jong kajing kutlat, bat kijing du jing kerman kibanging ya syam. Kibakini kijing snew, kite bat kiring merau. Yang iway piway, yang gid kot, jong ki long ying ki long sem ki jongi. Ngida duai ko tribe iet, babi men kerku. Bat babi men pendai ko tribe iet. Bagi dia kubor, kan pen klanya ki. Baka baki ki yo ya kalat ko tribe iet. Ban pule ya ka tien ka em ka jong meh. Ban kot kerpat ya ka kerteng ka badon bor ka jong meh. Men ngau ko tribe iet. Naka ket ka jis nai blay ka jong meh. Komba mi melas ngau yau debit. Bat men pen klan ye ki ko tribe iet. Bakila ban ngau tengan. Kila ban ya ko tribe iet ka jingkerman. Bakin job aga jing im ka jong ki. Ot ko pa biet. Pen scam ru ye ki ba mi melong ublay. Ubal jit ban iet ye ki. Bat ban ai ru. Ya ki jingkular ki babhan na kebenta jongki. Ngada duai ko tribe iet. Baha kabaki ki penpawi ka mensiam ka jing sngongo. Habaki ai ngo syame ki ya syam lembat me. Men pediang ya ki ko tribe iet. Men ai ru haki. Ya ka jing tengan jo ka dok nut ka jongki. Pemaki ko tribe iet baki nang lak ban yat. Aka jing im ka jongki. Da ka jing job. Bar ka jing kemen. Sngau ko pam iet ya ka jing duai. Namar keteng ka jong Jesus Christ. Ngipan. Ngiduai. Amen.